bayadai bat ketu kajing mi kijing kentho agni kisngi nakaliang jong kita ki kun hajar katu kat ningut jong ke Himalang rin ngakwa ban pensai hang ni kalong ba kita ki bakam ba kita ki kun ki hajar bat kita ki sama lang rin kamdai ka basisha kita ki dukot jong ka management but bat ki bahaying bahasam jong ki ong ba ki ai kublai us na marba umlik ai tange ka ministry bat ka balang ka jong u ba ki yaseng maki hanrei la ai lang ki balang apo lang rin ni sukwa ban pensai hang ni kalong ba kajing ai jong usim nang tei ya kata ka wonten share usim naka hima ban ai kata ka ministry ka balang ka jong ki hadu ka bakot hadu nyo punyo lak ka dei ka baki pensngau pat ba ha ka dorbar pat ba ha ka ba la long ha ka arpon terik jong benai me te hanrei hadin ba kami kajing kentho jong ki kun ki hajar hadin ar benai hadin si benai la dangam bakla hadin si benai kisah penmi ya ka notification boong ba an ai saulak ya ki wei ya ka wei ka balang hapo ka Himalang rin te ngasukwa ban pensno tu bat pensai hang ni kalong ba sngau ba wat sa ya lam bakla wat num sa brainwash e ru em namar belai nyau punyo lak bat saulak kampat ya tengku ha e ru em dia kata ngimdon kanu ka daw ya kata kajing ai sngau ba sa kanu ka kam ka ministry ka kam jong ublai te henrei kalong ba haba pile kanu le da kajing tiplang kajing hunlang jong pat ba ukunu hajar de sakawei haba yadai bat kan ka pisa ka ba nakaliang jong ka eksekutif dorbar jong ka Himalang rin ki ai sigi balang ngasukwa ban pensai ni kendiat kalong ba pi usim nang tei ula don lupa hap tmir jong kajing bat kajing du jing kermen mentaba ki yui baki kun ki hajar ki lami syakmat ban kondam ni te latip lupa ba kajing kala ap lupa kemat te ban ni ka bangat jing tangile de maruai kwa ban tenrong lem ni kajing syaki balang ki badon ki hapo ki hima te henrei ngasukwa ban ong ne kamdon kanu kajing snowper ya kata ni don ni kajing sani bat kajing next scam baki nong yalam balang hapo ka hima jongi kilong ki riurang ba ki badon ni kajing yu ijngai bat kajing syampang ya kane te kata namar ba kai ka bangis ngau concern hang ni kalong ba yo kadon kanu kajing sak kentho ya ki balang te kalong ka pasosi te khnang manumdon kita ni don ni kajing sani ka scam haki namar ba lasai namar kani ka don haka kut case ngan suang epi ya kani ka jing sei jubor ka pisah namar balai komno ai ka Himalang rin ya ki balang hapo ka hima ya kata ka pisah kat ba haba kisei ya ka pisah dei ba kisei da ka hima sei ka management board de kamut ba kisei de ka management board na ka management board distribute sa ka hima na ka hima sa ai sa kita de kamut ka along ka babakla kala along ka jing penkanya kiriti dustur hang ne po ka hima de namar bala don ka jing penkan ngatrayo poi ka por ba wat ki bor jong ka anken ong ban penpai no e gitu ki pisah de manu ban ja buram hang ta de ngasiosi wala rayu i lupa ya kene ba lada ki balang di badon po ka hima kin ngat lang hakum kata ka apot de kata ka di rangka jing pensai bat nganget skam ba pinum ngawe ya kata namar ka de tang ka jing pensai na kaliang jongi ki kun samla ki kun ki hajar po ka hima kana ba kanum don kanu ka jing sa kata lani ka jing sa kentho hadin habut de